Bediang sengaw bahai pi syaka Floda Miles channel. Lada fi sengaw tanat yak video sengaw bahai ban like, share and subscribe. Kublai shibun. Kaseng Voice of the People Party hakan dritrik banaya yang arza arab saw haka jingilang kabalapan nong haka snong Amlaram West Giant Hills District uba Arden haba ajing keren syakibay ba katany ula terting de kabaong ba inda kalapoy kapor election tepan by bus by school by the way ruyo but ula terting de kabaong ba balay ka jingpang kawan tangchi sin sansnem but haka ju kapor ula ong ba kini kidey tangki jingpen be hashwak election but ko kipay ba da singot ho shay baha yakane namar kani ka jingpen be kanwan tangchi sin sansnem ruyo depan baik kiat ruyo depan bus balik piknik ruyo balik ya pang tang sisen san senam se ngia pang tang sisen san senam ngia pas school kun tang sisen san senam kini tang kijing penbit shua election naga tadaw yung pai ba pidi ban start mang ne shakmat pidi ban start dan namar tala de don ba IP sa IP da kan mau banong kublai shibun mereka bot hau pra kan nong krem constituency kalau long kan nong muna ka baningkong sagini ki light ligi wi constituency men hakani south ligi constituency men hakani kela kentat ya ka bor pisa oh hanong krem lay ka pisa ka bal ishir kai shisha ngampat GE pisa kum men hakani hapo nong krem namar ka thong kolong badi ban penrem be u Arden de show ban la kli rei ngi ke bangai hoblei ngong yo the asuk balai ngitip bangi shane oblei ngangang nget bet tangwei lada oblei udang ibit yang abangan don nagani ka kam om don manu balaban kang yo ba Arden bondong long Emily te ka ju ku ki pai ba lara kala dei ka por ka ya baga PPP kan sedang ban sinshar onum don manu balaban kang la yo pai ba onum don manu balaban penting ko tempan yo pai ba onum don manu balaban berngem yo pai ba namar kata kadau ni ibu pai ba agini ki south league constituency ulakan taj ya ka bor pisa ula jit igi nongrim jongga party ula jit ban shania haki nongelam jongga party ko ki pai babi but day namar tangi la job but snow tenat menta kat syabang ingilek kat adu bagita ki baong yangi le long shino pi klem pisa banile election oh le long shino ban seng party tmai klem pisa ka bam la long haba bu jingken magani ki party ki ban job bon ki party ki ban job duna da kita ki political expert lani kita election expert ki baju ai jingken jing dia ya election haga election Emily Arajar Arpulai kila bu jingken baga BPP kala ban job tang shisit lani kanum job shisit ru katakan ke jingken ka bagi bu dalam dep election kin di threat ni job sangut kumnu kumta lingok ngailut baga BPP ka job sangut andala dep ka election andala yo result andala job sangut kidang ong ngin sampai kai kat nukin shan ngin sampai kai kat nukin shan oh kita berngem tenge Henry mentakat banami kisni upat bakat syabalik hak kendong pra syatu pra hasor pra supra pra wan ki meeting upat ba utut kelumar adalah kelumar moh lalong kumbakiu jing shit keren kelumar keren benyu pat ba uli pat ba ubasule song shit to kala bamut pat ba wat chule song shit kumni supra si pra balai oh snow sangsat katakan jingkeli namar bau pat ba uladep rai ulayo snow kumno bangila seng ya kanega party nang ta kumno bangila kular yo pat ba hak formation ba ayu ngila le hadin collection upat ba unom klet ya ka arspa arbuismi bangi kinongelam ni syatngan namar ka reservation policy lani lamar kata ka bathung kam upat ba ui bangi kon kum bangila keren bat ka jingi kalawan ra ka jingmentoy Shwa bangini ki mangi wat ki Garun Assam kiyo ya kata ka bha lingba kani ka bha thungkam hajla Meghalaya ko ki pai babi menengani don ki bapuni nga kyo ngai ba Arden kumno gani ka kampulit ka balai lahejar ngeyo marka ju se mangi ba ki Garu ngong ki tagi samla ngong la da dei ba kami le ka BPP wat marka ju ru penmyo shu kata gani ka jing shisha Arpuar linyar lut ki samlawat kam linyar ki kimi ki pa habaka sorkar ka khot kam
namar balai habakat khot ya kita ki kam ki balai namar tang khindiat kelawan cigi samla jungi bat shibun kala lek pat shwe namar bagi ong bagi pentri kam ya kata ka roster system dei namar kata ka daw ngi ong bangingim don kata ka roster ndai don kam ban penbek ya ka jing bakla jong kata ka policy namar kata ka policy bha thungkam kano shiliang dei balong kat kum ka jing don pat mentala ka sorkar ka kuaban ai ka jingrap ya ka snong amlarem kafun yu sordar lani u sherman lani urang basnong jong kasnong amlarem topet sordar lani rang basnong lani u sherman ka sorkar ka ko aban ai ya ga skim ya kasnong amlarem brokaway shipo klur ngilamang nam ta kasnong amlarem kay ga bauto sherman lani u sordar lani urang basnong u debenle lada day uba bet lada day uba treho on khot ya kirang ba dong lada don kidong hapo ka amlarem lada don san lani henry lani nyau dong un khot meeting un opet kani kadai kabangayo naga sorkar bagan ai jingrap ya kasnong amlarem ni don hang ni san lani nyau dong tong ini bha ya kani kasipau klur katkum ka jingdon jogi longying haki dong gijingi namar ngamnge bagi dong kini don marsan poying laban don ka dong ka don shispaying laban don ka dong ka don shispasan poying kawai ka dong ka yo her na kawai pat haka jingdon jogi longying dei ban bha dei ban pia ya kata ka jingrap katkum ka jingdon jong kita ki dong lani katkum ka jingdon kam ko ki pai ba kata ka long ka jingdawa ka jingi badon kam ban penbek thmai ya kata ka bhat thung kam katkum ka jingdon pa namar ngi kambon mangi ki khasi bani kini ki para garu kalong ka jingdawa ka basyong nia ko ki pai ba ki thei ki ni ki ba pai ba u yu ki emily jonga boys of the people party bagi asat tinge apo assembly bagi wan ra sai sin pada ka buram jonga jajmriu ka hadu bagari india menta kala itu ham ya ka meghalaya baro shikata kim jutep kata ka meghalaya dong shillong kyong silon kena desha Sri Lanka kamdei ka jela kabadon ya kata ka nam kabalawan ra di kita nong elam gijingi ndai menagani kitep o ka meghalaya pine menta meghalaya ya krelot ki jela kari India o ki emily te ka parti eu kutu menagani ka berten yo governor po assembly bo kren hindi atau kata kamdei ka buram juga jai penriu o ki patba namar kata ka daw ka voice of the people party kalawan ra saisian pat ya ka buram jongga jabriu nolor kata ngi kwaru ko ki pai babi kata ka thong ka ji kalong ban pinti kana ban pin scam ya kata ka hok long try ya ka khndo ka shap bat ya ka spa ka bau play ula kerku la kalong ki ding ki sit la kalong ki wa pa khat lai lak kila de pet na Bangladesh India tang na Bangladesh ngi don kanolak kum ka jabriu ngi don tanggo bakhat san lak ai kay kebanjala de kita ki nong Bangladesh kita na Assam arpo arson lang bat ban pelong ki nong India bala daw tong chief minister upin song ki jaka kaput dang long bangini kren ya ka jet bener ko jingi na kata daw ko ki pat ba ni don kam ban yo iginong lam ki ba i jingai ki ba kam i jingai ban ya ka bau pat ba ula ban i ngilai i lupai ka jingma ngala kren ni ka CB na do kapor mangadang long Emily hapo assembly don weru Emily wasuto kay kita ka CB ngalara ik ILP ngalara ik artikel 371 ndrei kalong tangga jing perta hapo assembly marwe mdan bakarshan dei namar kata kadaw ko ki patba ni sengi kini ka party halor kini ki nongrem ki bas kam bagi don kam ban pa yauni unong elam jingi boleh paniatai hapo parliament bonang ni don kam Schwab pinwanra ya ka wat pat pentrekam ya kani ka an ha Assam bari kini ki jaga ki mabajan ni don kam Schwaban yo ya ka an ka baniada ko ki pat ba snow tenat habalik keleng-keleng banyo snow bagi pat ba kilarai ban kershan bakin kershan prabet kat sabalik ki pat ba kyong barden ngilarai ban kershan pra wat kuslai hang niru kat niu pat ba udon lada ombaro ki bawan hang ni ka jinglang ki bala kershan lupa nrengangit don shibun pat ki bala kershan ki bala rai lupa ban kershan hatarakti ki bala rai lupa ban kershan ya ka voice of the people party hang ni ka jinglang ko ban pek wat satai sesilang tang kendiat to kumlei sibun lala bini nang ni dan tang kendiat ki bam parakti
kumlay bun kila rakti kumlay shibun nagamta kitu kiba larai kut long kat balong ja kat baja ngilarai be ban kershan upra ngasyukwa ban kren nagamta kitu kiba empat nut ban rakti ya kene kapor lesi kala balong ba kadai ke MP election lawan ke MLA election tengah larai upra MDC election tengah larai upra tama MP tengah numpak rakti na mga parai te balay ng parai na marang don na pring arjimut langan kersyani ke kongres ne ngan kersyani upra ne namar ke kongres ru hakapor basin syar kongres kampat mi kani ke jinge kani ungas ko dayok lat biang ke kongres hapok parlemen kan biang reem pai ba kata ka de jing sutu bakla ngakwa banoi pi wat num bakla em lada day bagaseng kongres kambakla ke BJP kanum yolat ban sensyari dari India kan mau kata ka daw pa lada day bagas ngalada ong ti hakirinsan pai ba balada job ngalakum ong ru lada rem tengah hablet bet bansa teng so ko asyu ban le tamala ong kaktin kata ka dai ke jinglong jo ukhasi ubat ya kaktin kimdei gitu kibuan keren dustur hagirensan pajba ka dustur ban penthami pajba ngingi keren ban pen klanya ke jaj benriu ban pen ruspa ya ke jaj benriu ban pen bek ya ke rukam perkhat jo ke jaj benriu ban wan ra jing singan kata ka dei ke badon kamtam dei namar ta ku ki pajba ngalalek cepo nong krem bansa badan ngalalek katu kan nepor ki priu kelas nang bantip oh bauta uwe kandidat tu barem election lawan sa angte oh the don jinge kilawan ya kendo wan pan jingerap ban ngalaongi ki pajba balai pat menengani pimjit yang ah balai pi kentat yang ah magani banglong Emily Jongpi shanu to Emily wa pi pijit oh shanu pi ba dali wa chi ying ki ong don se secretariat dali ne secretariat ki ong don chi ying si pang se Delhi si pang se Mumbai si pang se Kolkata Moga ni kain ka bangi don kam banlong ki pat ba ki basta komro bagin jit yau tau Emily kini bentip kai ka kamram jau tau Emily kini bentip ka hak ka jengu kata ka di ka bangi pat ba kini ban tip ban snutu ngilek na marga ta daw ban pensyai ye ki pat ba ondau pat ba jengonong krem ulas snutu pleng kadi ka ni imak shisha kata ka rukam ban jit ye kita gendong alam upat ba ular raikut haus nem ajar pra budget inga kum Emily ngalalong Emily snem ajar pra ajar khatlai bat ngala syarem no men gani ajar khat pra tang nyu pun riu bot namar gani ka dei ka jing pniai ka jong play ublay ula sandur ublay ula yo snow ya ka jing ot ka basgor jong gi bon ki long yi ki long sem ki kmi ki pa ki kon samla ki long kmi ki long pa ki ru temen aba ki pet ya ka jing ma jong ka jet men riu bat nadu snem ajar pra hadu snem ajar khat pra ka ei ka bangalele kumbang ala kulari ki pajba ngala penmang ying baduk ya ki pajba janganong krem shis patli shisnem haga shipos nem shi hajar tli ki long ying haga shi hajar haga shipos nem shi hajar tli ki long ying baduk kilayo lingba kata ka MLA scheme namar ka MLA scheme kam dei ka hok jonga kam dei ka umsep ka jonga kam dei ka taga jing trestom ka dei ka bha ka baga sarkar ka bha ya ka constituency shi hajar ying ai gitu ki ban maramat kiban penkha kamra kibam don pisa san hajar ying ki nong rap agi shipot li kisnem ki ying school ki ying shnong ying sengasi ki tiar put tiar tem tonrai ki riam tonrai ki sports club ki bat kum ta ter ki pai ba kyong im jio ti ba i kum kini na do mchwa mo ka diga ta ka in ba pinsu kani ka hok ka jong pi menta ki tu bam don ying ki la yo ying ki la lat ka ta ka thakli ban pendap bai wai menta ki la yo ban ken show kita ini berit ibang asyukwa ban peni ya ka kam ka bau Emily ula ban le kani ka Emily scheme kam dei kanong kenti bat agani ka sansnem ka baladap ka sarkar kala kenti hodu 6000 lai spa lai penyu lak kata ka Emily scheme lala on jinla bread ya kata ka 6000 lai spa lai penyu lak habaro kini ki lai penri teligi constituency nganong epi om dei syuk ban don ki ki batap do plang ban ki batap da ka tin penyak syarak ko ki pai ba balai hadu menta dang hap ban pinsna ying beduk da kiseng balang da ka kinhun jogi rishimet teng da ka balang balai habaga don galat kalinti ban aying beduk lingba kata ka MLA scheme hatongi ki pai ba nginut ban keli jingkeli
Ladawan Emily benong kumno ka Emily scheme hagan ni ka sansnem hato batay pimang kumno yanu pi ai shanu pi ai kumno don benut don bating tangban keli jingkeli oh kata ka burom Emily ka bam tip shu ya ka linti ka bakumno tang lawan Emily sopa mlong shu lahap ban pediang burom bet ngiklet bau di syakri ubangin keli jingkeli bagi di ban pek kumba pek yu tau nong bela Andai dawan Emily segisnong gitau kalinti ka bakumno ngim keli ka umbam kumdi kambiang ngim keli ka like kambiang lani kumno ka kamay kaji oh bayak kemen bayas ngo kan balawan Emily sesnong Boro pila terang dik banyo iyo ban koblai kti batu badon nei kebla de banyo sondor batu Presiden jongi iba aden melebas saimon ibala kren ya kata ka politics kabadon kam ha gajala jongi nado usnem 8000 shipo matur piko ki padba ila kren ya kata ka jing don kam ya ka ban wanra ya ka politics kabadon haka kata ka politics kabaklam ka bamsok ka politics kabakhoy ka politics kabakatkom ka sandur kabakatkom ka nongrem play 8000 shipo ila kren ila khotru yang angan ong pi ndrei ngaong ba arden ya pi kum to kalanti ngangan ya de kalanti kum noi kai batang kum sakri jo play nei de husnem anajar arho kaba po ye song ye kendo ni de ka por ka bagi i ya kata ka jinglong jingman juga jala kaba de ka por shoba ka jala jungi kan rakhe ya kata ka jingdap sanpo snam nei kita ki khana samari ke ba tho shapang kani ka jala jungi kajing hiar arsut jong jala jungi nganong ye phika khia kamen sem bang songi ba aden hotus ne mare jala pho ngong baden hagani ka kanti te ngan mi shakmat ngamla sha ka ing kamen sem ngam tip kata ka politics ka ba ki kren klampisa mo ka ba borok kyong politics election klampisa ka bamlong nga tengong amdon ka ba amdon ka bamla baru tau play ubang ngibo ye kajing shanya Pada tau play ubang ibu ia kajing kermen. Kontangi sedang ia kani ke parti kasur ke jong upat ba. Kasur ke baut, kasur ke berunyar, kasur ke beknyum ke jong upat ba. Keleng sodong, la sor ne har nong kendong. Ki kon samla, ki kme ki kpa, ki temen ki kro. Oh wat ke mariang ru. Syong bakam lait ban keren. Lai ki badon ki kemat ni i. Wala proper way ne ke shispa. Jong upat nong song snong hagani ke jela jongi ki day ki nong rap. Nayo nong rap ong kumno kat nang rap kata nang serdap amidon cingkermen oh ya kelawe jong ki kon ki ti jong ki nong rap ni doi kita kaben ka jela ka bangi su sarong bingilong oh ngi so khoj mo ngi long ki balek khoj nrei kam don jingmut kata namal hakmat jong kari India ni dei ka jela ka bajak liatam nap deng ki shipau tali ki jela ki baret hakari India Snolek ran ko ki pat bak beid snok le ran pan perkhat ya kata ka jala ka bengyong ka jala ka blak kurku do blai an rengi long shatrai do bo hapan bo ya ka jingkali balai bagalong kumni bat ni hapan bo du sagawe ka jingkali balai bengilong number 1 pat hagalyang jong ka pamsop balai ngilong number 1 hagalyang jong ki jingki long ying long sem ki ba pat ki ba pra Ibat ya kekerdan bandingkong hagata kalian. Sapuai naga shispa. Jong ki long yang long sam hagani ka jala jongi. Dei ki long yang long sam. Ki baka kenthe kapan shimti ka kam ka jong orang ba. Ko ki parlok ba i. Dei namar ka dagwa kom kita ki daw. Bangi sham ya gani ka jala jongi. Bangi don haga benta ka ba shatrai. Ni paunam ha ki bangi nei ban le ran. Nei ga ki bangi dei ban susarong. Ha kita ngi don shatrai do. Oh ki pai ba kong uta urang ba abang i ka ba kum kini kamla sha phi ka ban sim ngakhia ka ban sim bat dei namar ka daw nga shem ya ka tagarai rang ba nga shem ya ka rai rang ba ban rong sha ka ni ka jali ka balong ka daw ba jong ka jing hiao jong ka ri bat ka jat penriu ka jongi amdon ka wai pat ka daw nganong ipi ka daw ba bangi duk Kadau ba bagi kena jongi kimyo ya kajing puli kajing kababiang ka skol kababiang kimyo haba pang basutam panyo ya kajing sumar kibabiang kinong rap ki ut bat
kiwe kibatray kiwe ki kam kinong hikai kya banthia surok banyo yalaka tulop la jong